Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Hakalingku sengiyap kebah news nam jong ubah Hoping Stone lingdo nong lain. Ubah Shakliar Warjri ulai IT dekat kali ambulans sekipat ba jong Mauthat Raishan constituency. Haka jingalang berdalong haka senong mau kelai ka senong terai jong ubah Hoping Stone lingdo. Ubah Shakliar Warjri ubah dairu ukur tong jong HSPDP na Mauthat Raishan constituency. Ban aireng haka election arajar arfulai seke yeng dor bat hawang ke jela. Ulaong baka jing IT gini kali ambulans. Kalong kum sibenta ka jingkan mau buram ubah Hoping Stone lingdo. Ban ajing syakri seki bapang besitom po ka Mauthat Raishan constituency. Haka jing pelapet ba gini kali ambulans. La sak hilang di kibahiyang sem joba Hoping Stone kibaralik bu sentiru ha ulum jing tep jong u ringkat ke jing sak hilang jong General Secretary ke HSPDP Mauthat Raishan Area Unit uba BK Botna usorda dengan senang mau kelai uba ke Marwen ka kong badariti lingdo nang lai ka bami khmat nak yeng ka sem jong ba Hoping uba W soalang uba Kotbor Warjiri bat kiwe-kiwe jong IMA Hoping Stone Gimla klam na jaumat ha ketu ka sngi ka bangila duno ayi kum ka party bat kum ginong yalam ha ka party bat kum juru kum ginong senong jong ka bri nyo trap Henry way po way ni haban ya ye de juk kalenti ni haban ya ye de juk kalenti Henry ha ka por ka bangidang don Hakapor ka pangidang ublay bang ibet ban boy ingin hak ni ka slide jong pertai ye de ban tray ye ke ban ai ka service ban ai ka jing syakri ka bahatam naga banta ye la ka jong ri padi la jaj pun reo Wat kibahing asam rangkat bat kibahing asam kibade hakaying jong ima e choping mapdeng sampa rangkat i hak nakapol wilalala ban penlong ya kana ka program mapdeng sampa ya ki baro kibade ki sun badai ka hangne rilang do nang lat badai ka moklei nang ta katin nang pa nang ta badai kan nang lai bat kene ka ringik se tengap deng sobhaya phi baro badai ka sun ba khilala ban dan lang rangkat akane ka program pangilala ban penlong na kamta ka parti SPDP na kamta ban rakhe na ka jing dap ka jing klatna ina ima e japing kepala dap nyosnam te ngap deng sobhaya kine ki Reurang pa kiba yadon lang hangne halaki jong ki jaka ki sinong kiba dai hang kiba dai lang hangne am thati chan joka konstitusi tengap ding sobha I baro kiba yadon lang hangne te ngasngeu mana kublai ya I kandidat jongi na ka SPDP ba nilayo ban penyang akan ka kenti ka pamenta bakan salam ka eleksyon ngapdeng sobhaya I ba bat ngasngeu ban ai kublai ba philala ban penlong yakini ki program na kamenta ka jingrakhe jongune u mae choping ubala sang yakane ka parti na du nangkong te na sneu ban ai kublai sibun I ba wat thakap por ka ba kerki ndai lala ban penlong ya kana ka program tengah ngau ban ai khublai kine ki blai ki sun baro ba khilala ban yawan ban wanra ya ka jing penti plem na kamta kana ka program te ngau ban ai khublai ya kine ki rurang ba ala kijong ki sinam ngathrai banganda ai khublai kerpang iwei pa iwei te
katrai kapor kala sulang tang ngamarwe ban ai kublai tengala su ai kublai lang kerpang ya baro ba ki cisya nakamta ka neka program ba kila pelapor kat kanaka kejingpun kam jong ki rei ki sneo ya kanaka jing rakhe jong kanaka parti yang SPDP te cisya kila pelapor ban yo dan lang rangkat bat ni hangne te ngasneo ban ai kublai kerpang i ba ila klai cisya nakamta kanaka program te ngasneo ban ai kublai ya ka kulung do nolak ba hanya akmat mensingil te kala ban pendep ya kaneka program kala dep menta hi kasi ban rakhe ya kaneka singi klatno jong umai choping te swaba ngin sedang ya kaneka program te na katendano ya Sharman badai na kaneka parti bai la penlong ya kaneka program te un pensimtino ban priac ya kaneka program te nga katendon ya Sharman badai jong kaneka parti SPDP ubala priac ya kaneka por ba un simtino ya kaneka kam program play kabawla dondongkat badngi hagabakum kene kapor kabamenta kene gari kesngi kabasa jengken mau na kabenta jonga hakajia lenti kum ukna kabakade kesin kabaningkong kabangayo banyadon benta haka program na kabenta ka garteng jong mai huping stone lingdo namar menba hakipor ki bangang dangdon hakiwe ki political party ngamnut bangan suan le menle na kabenta ka jing rakhe ya ka karteng jong mai hanrei nado ka arpo khandai trik jong ubnai mat jong neusnam hakanehi kamadan kabangilio ban peniso syaka parti HS PDP ngalas ngokmen hakamensim bahkan dei kesin kabaningkong hakani kesnam kabanganyo abandon hakabakum kene ke program hanrei wat lakataru ngarang don kajing sngo artatien menemen step habangilait ningkong ya ka program hangte hamau panlur kapeneng kala slab uperthat ulatiet kabangadan kata kajing sngo halade ngong yo lese umaye pedang ya kajing wanrung parti kajonga ngasyong hakali marway ngas ngoret mensim ngamkran yeno ru namar ngong yo lese bau mayit hun ya kajing wan kajongi syaka parti ngawan pai nang tai ngong em namar ba ngarung syaka parti HS PDP hangte hesnong mau kelai hesnong jong mayit ngan leit hangte mau kelai ayu kebanjia lada ka beneng kandang slabjur ngan haban panop no naki parlok HS PDP baro namaryo kan sapen mong ya ka parti ngilaban rem sek election handai ngingai skam hakani ka por ka pementa baka jingdon ke jongi hakani ka por kamdei ke jing jarang khat lani ke jing bakla kabaka mensim ke jong mayit kabana chalendat usak hilang hakani ka klep mat ka pementa ban peniat ya ka sun beneng bangin long kumne kumbangi long menta bangiyo ban rakhe lai luj na ka benta kani ka sngi ka pementa ki parlok keleng saudong hakani ka rilum khasi ka jongi bat shitulup ka perthai ki tep yaune riu khrau jongi kadei ka hok sai sisin bakum ka parti HS PDP ngin yo ban rakhe ya kani ka sngi ka pementa ngai khublai yakino yalam jong ka parti HS PDP nadu i presiden iba Shakliar Warjri i secretary ba BK Budna i balong i general secretary jong ka parti badru ya ka kur lingdo nonglait baro kawe
Kibala syak sngobha bangin don ya kabakum kani kesngi kabamenta. Habangi don hakabakum kani kesngi ngasngo bangi day ban kan mauru bakak tien kaong. Baka jingkan mau ya ubahok kalong kajing kerku. Barka kerteng jong baman kan puut no. Ngangai skam bangi barok ngiwan hang ni. Nama kidan kajingai kebes kam ya kabau mayit ubalai no haswa jongi. Ulai no sedin ya ki mati ki mau lale na kabenta kajing baha jong ki langdin ki mandin. Ha kebangadan na kabakum kani kapor ngasngo bangikum ka parti ngide ban kenmau bangi dan na kabakum kani kesngi ka mamenta kabaki parlok na ki wei ki kenhun na ki wei ki organization ro ki sim ya kani ka kabu ban penlong kajing rokhe kajing pendan buram ya uneu riu krau ubalakha na kani kesnong ngamte phadu kadno mapi ki pajba jong kesnong mau kelai pi smutho ya kata kedor hanrei ngi penpau hakmat jong pi banna kaliang ke jongi ngidan ke jing buram ke bakrau na ka benta une uriu krau jong kani kedong katan namar une ulong sisa kumuta urial leader ubalayalam na ka benta ka jing sngan jong kani ka pateng ka bamenta udon way uriu krau jong ka partai bong a real leader must be sacrificed for the freedom of their peoples. Ngangai bau maye dulu ulalong way na preng kita kiriu krau na kabentakan ka pateng ka jonge kinong song snong jong kani ka area kabang li jukot ye kum ka area lengdo nong lai kaba pilasai sibun kiriu krau kibang imla banjer kerteng Henry kani kari kapor kabakum ki longdien ki mandien kamang ide ban buat ya kenuksa om tang na kabenta bangin yo ban sna haki flex lani bangin yo ban kawe ya ki lama Henry kamtam na kabenta bangin budien bangin pendap ya ki benta ki badangsa ki ba uneu no yalam ul yalam na kabenta kapateng kapala hakmat yengi bat hakni ka klepmat nadu kebangang dangret ngajukan mau ya ka kerteng ka jongi nadu kebangi ngimpadyo ban tebut ngila juyo sngew ya ka jing yalam ka babaha ka jong mai hoping dei na ta kadaw kebangang suthu bakamlong bangin syukran thala bangin syukran danda ya ka kerteng jong une uriu krau te klem da don hakata ka lenti na ka bentaban but ya ki lenti ki ba mau ula yalam hawa ngimla baro handai ban ong bakat adu kini ki singi ki ba menta dan ki ba ong baka parti HS PDP kaladai ban khliap lamano namaru ba umai hoping don syu handai ngaso kemen ya ka jingdan jong ki khun persa jong mayit ibang juyo sngaw ya ka jingkran na kapor sa kapor kaba ikong bada da kaba buram iju penpau bangin dom pediang ya kaba kum kata ka jingkran jamdaw jong manore mano ngangai bakum ka parti ru hakne ka klemat ka bamenta ngidon ka jingai ka baskam baka sngiu benai kin yang sekhi baka parti HS PDP kan sawan biang haka bor bat kaburam haka wei pat kesnge kaba uneu nong ilam ulapan i ka mensiam rangba hapdeng ka jongi kum kin nong but haka ne ka pateng ka bamenta ka long bau dei ubriu ubaju hikai nadu kabangi ngidang kenaret ngiken mau ya ka wei ka jing hikai ka ban nom syathit ya ka mensiam ka jongi dei na kata kadau habangi pai haki election ru ngiyo i baki nong kersan jo ka parti HS PDP kibriu kibayelek persya kimla bantiet da kenu kedor namarlah hikai
la penrong la pensu thiet dau nong yelam ba om day ban sha thiet namar ngi bara ngi de bandan ka thong ha ka jingim ka jonge Nelson Mandela wong I am the captain of my soul kat nungot ki khun samla naka area longdo nonglai naka Mautarasan constituency kibanong ka jing sha thiet ka jing sha pen hanu re hanu bangin dan ka mensim ka baklan banong bangin long kum ki captain yala ka jong ka mensim ya ka rai ka jongi lada kinong yalam kim dan ka mensim ka baklan na ka bentan ning kong yala de ha ka bakut kin sakalalong kinong sha ring mrau ha ki wei pat bat kumno kin la ban yalam ye ki wei ngi dan kam ya ka jing long rangba ya ka jing skam ki jimut je perkhat kumba kini kino yalam kilialam na ka benta jongi kapor kalayat ki program kidang bun ngam kwa bangan kran sibun hendrai haswa bangan syong hakane kapor ngai wer yu phi kum ki parlok ki badon hakane kadong kane ka thain ke jongi phim dei man sha yalam bakla hakabakum kane kapor ka bamanta ngangai skam bana ka liang ko jong phi kinong song snong jong kane ka snong mau kelai jong ka area lono nong laj hi bro ka wei pin pdiang pin sakhi ya kane bakane ka dei ka sngi ka bakarpang ya ka bakum ka parti HS PDP kalayo ban rakhe rengkat berkekur hi bro ka wei hakane ka khlemat ka bamanta om tang ban pendat ya ka rukom henry na ka banta ka buram jong mo ye kublai sibun na ka banta ki parlok ki bang ngelia kendo ngelia syam hakane ka por kane ka sngi ka basai sisin pat kumba ka parti HS PDP nado ka arpo khandai tarik kabang ilio ban penlong ya ka general meeting hang ne kelas dang ban ki imbiang kelas dang ban ki ban ksar biang ngangai skam nado nadin kene ka sngi lei ngendang yo i ya ka jing nang klain ya ka jing nang roi kene ka parti ha kene ka dong ka thain bada ka konsensi hi baro ka wei ya ka bau candidate uba ka parti kala peniang uba Shakliar Warjri unsayo ya ka thong jong ka jingjob hakane ka election house nam 8000 pulai kublai sibun kublai siajar ngo ibabut na Badeus Ketri jong ka parti SPDP yang ni poka Mautarasan area ibahap sekaliar kumu kandidat baru keju kopor kumu presiden baka parti kala CNI Banyalam ki bahaying ki bahasam jong ibahap ki balasan lang bat i kene ka por ki bahaying ki bahasam ki khun persa ki khun miao bat ki wei ki jong i mei hoping ki balaya don lang na kene ko por bat na kabanta jong i baro upai ba kat ke bangi don na kene ka khlemat jong ne ka janmen na kaliang jonga kum wei ni kinong kersan ubla rai rang ba ban ai ke jing kersan ne ka parti jong i mei hakene election ko menta ngai kublei ye pi ba phla polite ye kene ko por ka ba koridor ban ye don ne kene ka jingalang na ka benta ka dauba ka dausan jong ka jing khlat no jong i mei hoping wei ne kinong yalam barakba jong ka jaj ben riu ka jungi hakabana kaliang jonga ngam sngudan ban bu da kinu ki kinten kibala ban ya deidor bat ka jinglong jong une unong yalam bakrau jongi rei ladang yem don ni kita ki kinten ki bangila ban bu nagabanta jongu rei baro padeng sngu thu ya kata ka dor ka bakrau jong une rangba Blay ubashim badu blay ru ubai ula shim yemi hoping ai ru ingi yagane ka sngi yagane ka por bangin yo ban kan mau na ka banta jungi slap menne ula penduk jingkerman yingi
ndrai ngang asim bau tu slap ubangi ngi mat nagani kasngi jong gane kalengko sngi yap ka bahnyo jong mi kidei ki umat ba i moi hoping i jaw banyo i ya ka jinglong jingman jong gane ka jat ben riu ka jongi hakini kisngi hagaba ka jat ben riu ka jongi kala don na pre ka jingma lengba ki an ki ba per ki banging yu i bat ngi tep nga pen song dor ba uslap kumbang loong kidei ki umat ba i moi hoping i jaw mat banyo i ya gane ka jingjia ban sui tho ye phi khndiat haga jingye dei jonga simet kumu briu badang khanna ringkat ka ying ka semban imi hoping ni don ye ka jingye dei ka ba kerpang ipa jonga idei ni ka hima mauyang ngadei ukhon ka hima mauyang pa jonga idei nang thina po rikse idon ka jingye dei ka ba jan bat imi hoping ka jingye dei jungki kia long shikenom haka jingem haka jinglong do ipa yu tho bahaki snem ki ba menswa imi yoping ila pen bor ipa jungi ban ila election MDC na Mairang constituency andrei kam simjia namar ba ipa jungi ilong i ba shem jinge ban mi syagata kamadan kala jiaru yanga ukhon jongi ba phin tip kum ka ying ka sem jung mi i ki khon persa house name khat khandai spa khandai pusau hagopor ba i doktor khonglam wemene no soara udeu chief minister ubala penso ka parti SPDP imi hoping ilo khot yanga se ying jung i shlong nganale ying jung mi i ngadang khanna aktu gopor tangkoma ar phundus nem ayai mi ilapan boring nga banila election MDC na Mairang constituency ban suyu tho i ka jing shisha mi laong yanga ki ai ki haden banga ngalap ye tho i ka jing ki bobon mi laong yanga ba ya ki jing don kam ki kot ki sla bat kawai ka jip in ai mi bangan pendon kam mi kata bat khindiat i by late by one ki late i ong yanga pinjab rei kumukhanna hagadu kopor ngam simnut ban rai bat ban sim ya kata ka jing terwa jong imi imat namar bangam sim ko ngo yau kpa jong ka jat ben riu ubala prat lenti yanga kata kopor kala pelong yanga ban pet sakama hadin jong kata ngalami neka parti SPDP haki wei pat ki parti handai nga sngau kemen pade ba menta kala pelong yanga bangan wan pai biang syali bat ka bang sngau kemen ru ban ken mau bahagi election kibanade baro walang ana yang persya ya ka parti SPDP ngampat jukran to amet yaki kam ya ka jinglong bat kiwei naga benta imi hoping kata kadai kabanganga ken mau yo le si ka don ka jing baklang neng tai mo phik ba phitiap ya kata ngapan map ndai kat kum ka jing kan mau junga ngampat ken tho ai ya ka dor ka ba koridor jong ri dong yalam jongi oi arjar khat pra ngala khublei mene be kong badang ong piken mau yanga yong em ngong dada piken mau hu mariau yang ong la ken mau ha mariau menga bari kong bada de ka burom ngila ya tiet ktin naga benta ka kam election tito kata kabladep kaladep ngile kalat ndrai minta pade kalong ka ai ka basukman bangi poi hagaju ka rensan dakaju ka sur minta menga kong bada bat kiwi kirang ba ngin ya mare syakane kamadan ban pertaya ke ribat ke chat benrio ban ai ke jingkersan ya ka parti HSPDP ni don mentang ne arngut ki kandidat jungi iba metho lang tai na mau sinrot bat iba hep seklian ne na mau tharasan kini
ngasngoban ong baka don ka jing tikna bakin sarong haka ying dor ba tho an jong ka state ka jongi bat ngan ong lupa ye phi baro angut gini gisamla lada phi rong haka ying dor ba tho an jong ka jala ka jongi rong kum umai yoping rong kum umai yoping ban keren ye ka jing shisha ban ya da ye ka ri bat ye ka jaj ben reo kata ka banga ngakwa ban ong yakine kirang ba ngam tip la iba metho in la dei un men ne upara handrai ngong yakine yakane naga benta jongpi swa bangan song ngan su pen kan mau kan ke sngileng ko sngiap ka ba nyu jong mi ka jingai jongi udak nyu udei ubakrao laya thu yangi hadin balade ban thau bat pelong ikane ka pertai ka sngi ka ba nyu utau nong thau ka di ka sngi jong ka jing syong thai thì menta pade namar ka ya pher mangibat uta nginum peni kejo kerdan mangibat uta ubangal ong unong thau kene ka pertai hendrai un kane ka jing rakhe ka jungi ya kane ka lingkho sngiap ka ba nyu jong me ek pade kendai biang ka sngi jong ka jing sedang ka jungi kum ka parti bat kum kenong yalam ban yang rang ba ban trai naga benta ka bahagamiat ka roy ka parbat kiwai ki jingdon kam jong ka ri bat ka jaj ben riu ka jungi ngala kali mene maria po heng ni we ni ke rangba kurnong light dang ambakla baru kum jo ni ko po ngala kali ya chairman iba I heblong bot na agne ko por how ar khat prang ngala kali lala rekhena em ya ka lingkho sngiap jong I me I kumbar khe gne ko por swabeng election ki ong em Kim sim yo oban kim sim la rekhe kumbang rekhe menta hawar khat pra shwaban le chikamadan election tilisi kata ru kende kwe ka daw ba imi sngusi ki klem poi chikathong ngisku kmen ba menta shwabangin le chikaneka election ni yo oban rekhe shwa yegani ke lingkhu singyap ka ba nyu jong mi bat bru kum ka party ngin sayo ban le bu sintiu haumat jong I hangtai oh ya kene ke sngi don lightly ke function ke kum jing tip ke boret ke jonga one ye koel ni ke jing kan mau burom hang tai mau funlor timak lada ka long ke ba shisha ni ke bom shisha menne la don ru ke wei ke jing kan mau burom ke jing yap jing mi I ping hang tai bat menta ka kham krau kane ka ba menta balai namar ba ka party HSPDP ka yo ban kan mau burom me kan ngi haringkat ki khon persat rai jong I me I hoping tinga trai kam da don ngim da don kam ban kan sibon ki ai namar kan ga tang ga jing rekhe ya ka lingkho sngiap jong I me I hoping bat ki wei ki jing don kam ngin senang ya kran ha ki wei pat ki sngi na ka benta kan ke kam ti tang di gi ten ke ba khendiat blend don ringkat yang I wei pi wei baro un don ringkat ye ke ying ke sem jong I me yoping ki khon persa ki khon khnai ki khon mi obat ki wei ini yo ikimat ki ba kot ke bekhia bat ngi yo mat ru I ke jingker khu nau tau bala thau yang I ye ke jingker khu ye ke jing em jong ka do bat ru ye ke jing em ka ba gan jam sem ha ka bangin em ngin yat ngin troi ngin la I ki nu ki kam ha ga ne ke sa juga ne ke pertai da ka bat tip briu tip blai kublai sibon kublai si hajarngo Sibun ba budna porlok jangana do mansua ngidang kam kena menne ngade kundu I ngapet ngau ngidang de ju nim de su iju ngal artatin ngai kundu ate mau panlur nga artatin ngide nim de ngai kublai tama do na pedeng si artatin nim de nim di porlok janga ngadak poi menta hangne ngasa pentikna biang ba ho ide di porlok jangana do mansua so tenat menne kundu biang ya pi kumne Kulai sibun, bila ayat ada yang arab dengan klan si kentian. Aku kulai dia saudara jangan nega sinang. Iba sang clear, iberi kandidat jangan parti jangi naga nega constituency. Kiri orang ba kiberan mentah haga nega stage yang ni nganamla dengan jar kerteng iway piway. Iberi kong bada iba naduk menem stad ngia don lang ringkan iberi ikun persa jangi iba hopping.
ban ngaso ban ai khubule ya phi ba ro ki pat ba nong song shinong jong ne ka shinong ka ba e ka jongi ban le singa ngam de na ne ka shinong hari nadu bangana ren nadu ngana khna nga chi asngau ya ne ka shinong mar ka shinong jong uta u riu rang ba jong kari kasi jantia hi barok kawai ka bangi kin mau e ben kin mau don buram bara ka ne ka sngi nadu mene men step ngaso bagade ka sngi ka banga lung man simba du kata bat kumba ongi we riu rang ba mene bale se la katu ka ne por bang yodon benta ko politics Gade ka si ka baningkong bangayo banyodon benta hakum ka ne ka bangin yarakhe pindon buram ya ka ne ka singi jong uriu kraw jong ka jela mekhalia hi borok ka wei tinga sulung mensim nadu mene namar ba lese ki singi ki jinglong khna ki junga ki ba mansua bada ki wei ki por lese ngala kum klet ya une uriu rang ba balese ngala kum klet ya kita kiri rang ba ki badai ki bala prat lenti bat ki bala maj lenti ya ka ban pensuk ban pensain ya ukun kasi khara bat yanga ya phi kumne bat ya ki kun ki ksiu ki longdin ki jongi bara kadon ka jingta bat kadon ka jing penrem apo ka mesim ka jonga na du menne te bat ngaso bale se ngamlong babin bangan kren ai sepang une orang ba lane bangan ya tu kumno ra sepang une orang ba renga susngau ba lese ngalong babit bangan buram ya une orang ba nadu ka mesim ka junga nadu kijing mut kijing perkhat ki junga barkat bangan ami kisngi abang ya tre berka parti SPDP kata nadu unai April mentau snem kajing buram junga une orang ba bat kajing I junga une orang ba kanang yai tulun nakapor sekapor bat kanang yai kursoy apa kadunut ka jonga pat hadu kat kane ka singi ngaso ba kane ka singi sisya kan long ka singi ka bangan sa jeng kan mau ka im jonga bat kan long ka singi ka bakar pang bat ngau so tanat banga poy kane ka sinong ha kane ka jaka ka bade ka sinong trai ka jongi bat ngawan khanang mata ka singi hang ne golong ba kum ka dak ka banga ngawan pan ka jingkar khu ka jingkar do na I ngangai bala da imdon shu hang ne ha ka met kumang yui hre ngangai ba ka mesim ka jongi kadon lang rekat hang bat ngi hang ne menta bat ngawan na kani kasngi bangan pan ka jingkur khu ka jingkur do nai bat ngan ngakwa bangan le jakulum ka jintep ka jungi bangan duwai bangan yo ka jingkur khu ka jingkur do ka jungi bat ngakwa ru bangan pan ka jingkur khu ka jingkur do napi gini kinong song sinong jong kani ka sinong ka trai ka jungi bat kamtam gini patmen ngangi scam ba pile atre rengkat bat I bat pinang kur kur do lem ya ka jing tre ka junga hang te po ma sunrun bar kita kijing angnut ka jungi bangin bunda bangin bud ya ka dinjat ka jungu ne reurang ba kan urlang bar nga buru ka jing kerpat ya phi kum kinong song sinong ba jong ka ne ka constituency ba pin kersan lem ya I ba heb saklier bar nga angnut balada mga bat maingin ya poi hang te ha po secretariat bangin poi hapo assembly ngangai scam be kidang bun ki ba une urang ba ulayai pertana ki por ulayai persungau je ki puna ko por ya kita ki an ki ban khia ya kita ki an ki ban sakta ki ban sa kni no lese kata ka jing long karpang jong ka ri khasi ka jungi ya ka jing long karpang jong ka jat beriu kasi ka jongi ulayat kiran nakapor siya kapor tenga I kumba hakini kisngi omdon syu kita kiberiu ki bakren na po sekretariat omdon syu kita kiberiu ki bakren na po assembly nga ngeskam baladang ipo yang tay ngin lay biang sa sisien ban yatip mi ban ngin lay biang sa sisien ban kli biang ya ki ba kita ki an bat ki kendon ki badon kam ki baban kia ya kari bade ka jat beriu bat ki ba penim namta kalaway ka jongi ngangit scam mga bari bahab ngado na gani ka politics kamday ka bangi kwa banele business lani kamday ka bangi kwa nam kwa buram haday ka jing trang ka jongi kulang ba bangin yadon benta ha ka imlang ka salang bangin yadon benta ha ka ba ngin island kakti ka mon kakti ka diang siya uduk siya usok siya kirangli ki juki siya kilong din ki jongi
so tenat ngana ongi ba heb menta kublai sibuan nga so tenat bang ii de ka ambulans bagadai ka si ka bakar pang kani hi gadai ka dak ka ba kum kita kinong yalam ngidon ka jing i ya ki dup ki sup ki rangli ki juki bat ngadai ka ngai skam bagadai ka ambulans kan sa ai ka jing syakri ya kita ki barang kamduna ha ka yo ka kon bat ki barang kamduna bat kita ki barang don kame ya ka jing yarap na ki bor ki ba kam ha hajrong ngai ka jing ero pi ba hem ngai skam bagini kam ba jong pi kinang yai peteng nang ne bar kinang yai peteng nang ne syakman hadu ba kita ki por ki ba lese ngin le nyo na gani ka slapur tai titang kini gentien kuble sibuan ya kini ki porlop ki jongi kuble sibuan ni kinong song sinong jong ne ka dong ka than ka be ka jongi bar ngin scam bar ngi ai ka jing kerban ya pi ba kerku ko do angi kenang ba ngin long kita kinong bodin jong une uru kraw uba ka sinong jong pi kalapen mi hagini ki por ki bala dab paro kuble sibuan kuble siajarung Chairman berpendiat yang ni kejing elang bak butna belong ru sekretari jong ke parti hang ni apa Mount Harishan constituency bak syakliar badai u kandidat jong ke ni ke constituency I bak Methodius Dakar I belong ru kandidat nang thena mau chunut constituency hak bangar ngai don benta banyatri nak benta ka ni ke election arjar arpulai kini kiri rang ba ki badan hak ni ke rensan ki bladab ai ke jingkren chakmat klem da jer kerteng map kantu i kapor na mangidang don skui ke program hang tai ki bahaying bahasem jong iba syakliar bat khamtam ye pi ki kur ki jaj ki parado ki parasnam na kani kari khan ning do nong lat na ai kuble ye pi iwe ye ke jingi don benta jong pi kani ke sngi ka bade ke lingkhu sngi yap ka bahnyo jong ma et kani ke sngi shisha ka long sa jingken mau yanga hakini ki nyau snem na du ma et don sho ka sla perthai Tirang ba balakran sa kamhat ilakran ni kajing shisha. Nadu ko mait lalit na kasla perthai kajing shisha. Ngim juk hamdon kot kum kini kajing yalang bankan mau buram ya u. Nakaliang jong ka ying mangahapan ai buram ru ya kinong yalam jong ka HYC gibadan ringkat bat nga hakan ka rinsan kiba kim juklet watang shisin ru na uwe usnem sha uwe usnem bakin wan hang ni ringkat bat ka ying kasem ka jongi walang yo ban pelong tang I program I barit ru Mungkin mau buram ni kan lingku sngiyap ke jong mait. Res ngau komen sin. Hakan ni sngi ba yo bandon ki jing elang ki baper. Ipan map ki jing slim ban stang ni program namar. Shwa jong ni jing elang ho ila don sa ka we ki jing elang hang te mau panlur. Ka bang ila play yo umot jong mait menta ka sngi. Bakari ba ka jat ben riu kan mau pateng la pateng. Yo mod yo da ka bak yo ya ka mod yo umot jong u hang tay batru let's say kan sa penmi yo dak jingkeli ki pateng ba ki longdin ki badang wan ba balay uni umot uyang hang tay mau panlur kumbanga kren hang tay hinray ka bakam kong san ka long bayangi ni don kam bantay yo umot hakido not ki jongi kani gaski ka jing yalang jongi hakani ka jaka kumbangi sngaw tho ka day ba daga mensim ka jing sokit kli daga mensim ka jing sngaw san ay daga jingkwa ban kner ga kti ka diang ga jong iba syakliar bat katim ga jong kilai rai bakin penlaj ka ambulans sisangin numla banlen bangan di kathan ka dong ga jong kan ka shnong ga jong kadang bun sisa ki jing duna habaro kiliang kay kendo isibun ki jing kabana ka por sa kapor kum ka dong kathan ilayo isibun ginong mikmat rai kim patla ban penbiang lut ya ki jing don kam kajing ai jong pi ka ambulans kalong ka jing kerku ya kani ka dong ka than ka jongi bar kublai shibut ya kani ka san perkhat ka baphidan menang tay po mau panlur tang ban supen kan mau khandiat biang ya ka ai ka bangla dep kren apun kan mau hang tay ka banga ya thu ka ai ka banga ka bapla ka banga ngalap syapang jong mait hadin bo mait blaklat ka arajar khatsan hadin magpun khut ya ka kamra ka jong mait kat bangadang kurai ki kot ki sla ki jong u ngadang lumi kita ki diary ki jong u udon ya kan ki jinglong ka ba smart bahaban tho diary ka bai ki program baro shisna bulada pendap lupa ki tarik apa ki diary kadang goi ka diary ka ba khatdu ka ba u pendon kam ba uthap apa ka plakut ki jong u abang klo ka ka plakut ngayo itai diary berit ka ba nado u January hadu u September ki apu arterik kidang don ki jaka ki ba uday ba un pendap ya ki meeting ki jong u rek ba phala ka long ba ka diary haka arp sau tarik uthok close
thọ ki kentin pareng close ka bomut lakhang la penkut ka pen perkhat yang nga kertiang din nga ken mau kata ka klip mat abang syong kamera ka jong mait hang te yeng abang syong isa kadai kata ka sngi bakila pendat gitu gitiar bu unren mensim ban penne jubor ya ka mensim ka jong u bat ka bu udan hapo ka koma bat ka wai ki kentin pada bu thọ tang san kentin u thọ hang ta le hok bat yai ne bat kita hi ki kentin ki pen sngo thu yang asyai kedar babalai umait uyo mentakat kan ni ka buram wala da umdan syuru ngani ka slaper thai tang da kita ki kentin kala dap summarize kala dap batailut ya ki chapter jong ka jing im jong u ka jing ya denti jong u kumonong ya lam jong ka ri ba ka jaj ban riu ulal le hok bat ulal yai ne mentang sniru ngiyo ban pendan buram kum ni haki jakka ba pher kadai namar ba ulal le hok bat yai ne nganget skem piki kur ki jat ki jong aruk pinum bakla na la ki jong nong rim pin le hop pin yai ne bat pin sngo buram ka ebo ni ulong kini ulan no senyang na ka benta ka ni ka shnong na ka benta ka ni ka dong ka than na ka benta ka ri ba ka jat ben riu mai pap ka bning ong susu tham ki kita ki bom sngo nganget skem pa pi kum ki kur ki jat ki jong a hang ni hapo shnong mau kle pidon ne ka jing sngo pi kum ki kur ki jat ki parado parasnam jonga hang ni hapo rikhan ning do nong lat pidon ya ka mensim jonga jing sngongu yo ne ulong kni yo ne ukrau perkhat jonga jat ben riu ya ka senyang u ben hei u baulan no senyang na ka benta ka ni ka ri ka jongi pat namar kata pin num bakla na lagi jong ki nong rin baro na pi playo banya kendu lat no ki barang kham khna red rei pi ki bla kham rang ba hi playo banya kendu yo ma it bat play itu play itau pi ki long mi ki long pa renga yo i pade ki don hagini ki sni momentale se i kumbangila klet no i kumbangila bakla lenti no mi sha pen bit ngonge pi ki para kur para jat jonga wat num bakla lada ka perthai kat ni ka ai buram yo ma it kat no tam mangilei ki kur ki jat lada ka perthai barok ko ka snow sarong bat kada snow ngu ya kata ka jingno senyang kat no tam mangilei ki kur ki jat kan mentoy yu lada ka perthai barok ko ka ai buram yo ma it kada mangi ki kur ki jat pada ngimnang ban buram bat ngimnang ban snow ngu lada mangi syo ki kur ki jat nginang ban snow ngu bat buram ka perthai le kan khamtam namar kata nga kerpat rit ya pi pan wat num bakla kani kamde kerensan banyalap election kani kamde kerensan bangene kerenong rim kan sedon daki we ki por nga bu tangai kani wat num bakla lenti bat scam me lagi jong kinong rim ken mau ya ke ebo ni ulong kni jangi ulayalam lenti bat nginya ya kata thek klem bakla nga ai ke jingker khu kurdo ya iba syakliar lada kadai kamon ko jong ublai lada kadai kamon jong mait pin yo ke jingker khu bat pin poi chikathong pan ngait scam la pi poi chikathong piru penum bakla naki egi bau mait u angnod piru penum bakla naki egi nongrim ki bau mait ula produk ula prat lenti bat penya ya kata bala da pile kumta da pile hok bat piai ne penyo egi jingker khu mai ong baset kala un kolon hi ka jo ngai ke jingker khu ka jingkit bok ruangi barit mitho badru eki nong elam jong party baro ki badon hagani ka por u bleun ai pi ke jing start un ai ke jing shampang kumno ba pendang elam ye ga party kumno ba pintre na ka bentakan ni ka party bangin long ka jingker khu na ka bentakan ni ka shnong na ka bentakan ni ka dong ka than na ka bentakan ri ba ka jaj ben riu u bleun kur khu ye pi iwe pa iwe imslam kerteng jong ma it hoping imslam ri khasi ku ble shibon u bleun kur khu ye pi baro ku ble shibon ya i babuna i belong ru i General Secretary jong party ke jungi hangne po mo tharesan bara ka ju ko por i belong ru i chairman ba penyat ya kanika program ke jungi agan ke janmit ngai kublei na kabanta ki bahaying bahasem jungi mai huping ya ka bakila sha sngo bhaingi kum ka party bangin yo bangin perlong i kanika program kum kadak ka bangin kan mau it bat bangin rakhe ya kalingko sngiap ko jong imayed ka bah nyaw snam ngai khubleru nagamta i baret metho i balong ru i candidate nang tay na po motion road naka party ka jongi kublay sibone baret ya ka jinglong lakloy ka jong pi bani wan bani don rengkat lang bangi kum kani ka sngi haka bangi yo bani pelong i kani ka program ngai kublay nakamta sadar jungan ka snong
haringkat ki dekat juga executive committee. Ya ka bakila asas ngubha berbelai ngi kini kejaka. Ya ka bangin pelong ya kini ke program kujungi ya kini kesengi. Ngai ku beliru na kamta ki bahiyeng bahasem janga imei. Ki inmen ki para. Ki belayawan man ki senran lang pengah kini kejanmit. Ngai ku beliru na kamta kini riu rang ba baro. Ki wedan rengkat lang kini ke por. Ki belayo banyak ai ke jingkran na syuai ngamene. Barbaro ki wedan rengkat lang kini ke stage. Wadum sengoy la dengan umla pengan jer kerteng iwi padiwe. Henringan syuai ku beli kulum lang na kamta jong pi baro. Ngai ku beli na kamta kini ki parlok, ki belaywan na ka press. Berkajing ai ku beli ka bakam kerpang. Kalit sepi ki long kumi ki long pa, bat ki kun samla. Ya ka pila pelak ya ka por ka koror ka jongpi. Banyawan menyedon rengkat lang bangi kum ka parti. Ha ka bang iyo pengin rakhe, ya kan kesengi yap ka jong mai juping. Lakatu kan ni tayo. Ya ka bangaladon ka jingmut jing perkat. Ngala perkat hala di. Ngong bah ka sengiyap. Kejong imai huping ya ka bangin le buram. Bat bangin bin mawi. Kay kata ka jing tmu lan kay kata ka jing angnut. Ya ka bamangi kum ka partingin la bangin pinbet. Kladon ka jingmut jing perkat ka bakia hadu kata-kata. Barang ala kelina la di. Ngonga wala adang datang utau samlarang ba. Henry ngalabu ke jingkili halade wala ngam pajuyo banganya kendo. Baru mai huping. Henry abang ayat linti ya kini kakam. Haka abang ayat sngo ni ki parlok kirang ba. Ki baju itu kana yang anak kapor sekapor. Kanu kapelong ni kemesim ke jonga. Bukan lung kata kemesim haka bang sengap i kana ki jongi. Ngala keli la dia ngalong. Baik ai kita kan nongrim ka bau mai huping uyeng. Ban syakri nakam ta kari baga jaj ban reu. Ban syakri nakam ta udog usuk. Ngala keli la dia bau ni unong yalam ujongi. Ubala seng bala tahu ikan ke parti ke jongi. Ya ka bakal adap hado sanpusan teligi snem. Uni unong yalam jongi ula seng ikan ke parti. Lingba ki nongrim ki baskem ki jongu. Bar habang adon ye kata ka jingkili halade. Ngonga ular yeng scam hakaban syakri nda ka menta ki paitba kari ka jai berewat na menta ki duk kisuk. Ngongkei kata ka bangan le kum kadak ka bangin kin mau buram yuto nong yalam ba ye jongi. Ubla leno nagadi ka sela perthai. Bakum kadak kabangin kin mau i ngalasim ya karai ngong bahakan ni kesengi ya kabangin yo bangin rakhe nakam ta kesengi yap ka jong i ngong kabahak kabangi pelat ya ke ambulans balai bakalawan kata ka jingmut jing perkat kabangan pelat ya kata ka ambulans ngong kabau umay menswa Ula yang scam magi nong rembun syakri na kam tau dug usuk. Bara ka jing ya linti ka jonga kini ki lais nem tam. Haka ni ka konsumsi ka bait ka jongi. Ngalalab. Baki dug kisuk ki jongi ki ju syam jing bat syam jing jar. Haka baki kendo. Lana ki don hapadeng ka jing pang baka jing sitom. Makan mau. Tang sisin arsin hindi labon sin. Kapag phone ka jonga ka juring kapor arbiji lay biji mistep bro. Barang kapag ring kipor ar lay biji mistep. An nga sim ya ka phone. Kadai bed baki pai ba la ne ki parlo ki baye ki badan pedeng ka jing sitam. Ki don kam ya ka ambulance. Kadno ka jing ta ka mesim ka jonga ya ka ba. Hagi por arlay biji mestep ngong syanu ken liwat ke ambulance. Warla kataru ni persang. Bara ka jing persang haka bangiwat ka bampor Kum si benta ban pensuk. Naga menta ki pait ba jong kene ka konsumsi.
Ngila sim ya karai ban pelat ya ketika ambulance bukan long kau kajing syakri. Nak kam tahu tu duk usuk ubadadon kam hakaba umat ya kajing pang berkajing sitom. Ban ngala sim ya karai. Ban ngala ong ba hakapor kajong umayit menswa. Hakabangat ngap igi kana ujulong ubreu. Uba syakri wed nakam takari bakajaj benreu. Usyakri nakam takipait ba jong ka konsumsi ke udon. Ulong unong mikmat ulong unong yalam jong kipait ba. Kumta ngalong bahagas ngi ka bangi pelat ya ketika ambulance ru kan syakri wed nakam takipait ba jong ka konsumsi. Laban day naganono ka party kumbala keren di kong badamantan baka ni kam di kerensan bangin keren politics. Berkatai ke ambulance kabangi pelat kam day kata ka bangin ong bangin le politics. Handai la pelat nginyo bangin pelat nak kabenta kajing don kam kajong kipai ba jong kani ka konsumsi. Ngakan mau ngalaya keren badi kong bada haswa bangin sim karai ban ai ketika ambulance. Ngalafu ni ngalapan ya kejingbit na kaying kasem kajong Ngalong ka singiyap kajong imayit. Kanlong nukong kum kadak ka bangin le burongin pelat no ka ambulance. Ha ka kerteng kajong imayit huping. Bat sibit pindapet ketika ambulance ru latho. Bala pelat ya katay kumbangikin mau it yunong yalam mujongi. Andai kung mga ongi pi, kala bakanday ka ambulance kabla pelat na kaparti ka jungi. Andai kan syakri bed na kamanta kipait ba jong kani ka konsumsi. Kibadog busuk, bat kibadadan kam sisa ya katay ka ambulance. Ngadap da ka jingkemen, bahakum kani ka singi sa sisin pan, ngiyok banginwan bangin perlongi kani ka program kani ka sinang kabai ka jong pi. Hau arp kendai tarik jong benai match. Ngila pelong ya ke meeting hang ni pos nong mo kulay. Lama pigi pait ba. Pia kan mau nem kan mau. Kau ubah bulong. Baga jingrai ke jungi bangin wan. Bangin sedang. Ya ke campaign ke jungi nagan ke snong. Kabait ke jong pi. Namar bangi kwa. Ya ke jingkerku naga snong ke tau ya ke ba. Unong yalam ubay du jongi. Ubulan lenno lakha balahe lasan akan digasnong. Ngongangi wan kenang akan digasnong. Bahkan ay ka jingkerku haka bangilet akan dikakam. Balakum kan digasngi ngijit kenang bat sasisin akan digasnong kabait ke jongpi. Baka bau mayit nasa lenden unkurku kerdo yang ibaro baydon rengkat lang akan dikapor. Yang ini kumka party haka bangin ya sakman haka bayday bakan ni kakam. Ya ka bangin syakri kipait ba. Ladon katukan ni benai. Ladon baong kabau bahem. Unum la bon long kumu mait lanu. Ladon gibaong gibla kento yang Kila om bula sukwale jubor. Bon long kumu mait uping. Akan kesngi kabangikin mau buram yu. Ngarung ong kaway. Banum don manu menuru akan kesela percaya banla banlong biang kumu umay huping sa sisin. Umay huping udi krau. Bula yalam mi kari baga jaj benri ko jengi. Bat kumu nginum yo su akan kesela percaya. Henry kamdei ka babakla. Yangi bangin bud. Ya kei ka bamu ula hikay. Yekai ka nongrim kabala ulai sadin na kamanta jongi kalaway ka banangwan ya ka bangin budin ikinongrim ka balahi kay mo kamday ka babakla ya ka bangin persyang medban mensim ban sakri kumbuju sakri mait na kamanta kari bakajay benreo ngarong akubor kay ka baong gitu bau bahep unum la bunlong kumait
Hendai kawai ngong med ban mensi ngiyai persang bangin bot ia katakan nuksa. Kaba mau ula bu lana ula ino syadin na kabantajung ni baro. Ngangait bagan gasngi. Kadalong gasngi kabakamen na kabantajung ilang baro. Bat sa sisin ngangait bau maidu una ka jingkerku kedot na kabantajung ni baro. Ngakit bok kedriang ru nagamentay ibarin meto habang asngap ikasur ka ba ikren ngasnguin salong ibreu belajob lupa ngakirmen bahaba kasur ka ba idon kalong ka ba jam hadu kata-kata ngakirmen bangangit scam wala ka mensim kaban syakriru kalong kumtahi kitbok kidreng ipi barid bangangit scam baga jingdon rengkat lang ka jongpi akan gesngi umairuun kerku kerdo lang ingi baro. Basa sisian nganum kwa bangan simtanya kepor ke jongpi. Nga ngits kem ban ga ngidon sakwe ke program ya ka bangi hap bangin penbet. Baron nang ilaway kini ke program ngin sayo bangin ligbo sentiu na kamenta imait uping stone. Tengah sa sisian pat ngai kubulay na kamta jongpi baro nganum kwa bangan simtanya kapor ko jongpi lanay bangan keren jerong ya kabagani kumbala keren ikong badamane kamde gasngi kabangin kanvas ki election hindi ka gasngi kabang kinmau bakan mau buram yumay uping stulung do kubulay sibonet na kamta jongpi baro iway padiway balay pelat ya kapor ko bakoror ko jongpi ngakitbok kedriang ipi baro balingi lang baro bidon rin kalagan kapor ya kabangin nang yo ya kamet kabakot kabakya barkamtam kaba ublay nang don rengkat lang bangi jingim jengi ya kabangin nang yo bangin tre kikam kijam kijangi bangin nang syakri na kabanta kari bakajat benre titang dini kintin bakendiat di kublay sibon kublay siajarmo ublay un kerku ya pi beri yang kesam gujang pi ha kajingale jiai lendi jong kene election apa pinyo ikamet ka bakoi bakya pat pila ban pendap ka thong bani krimen ru paling ba ka jingelam go jong pi nyin ra ikalama jong ka party syajrong bat kham syajrong hage election ban sawan gidon sagwai pat ka benta kumala pen sngau di ba sakler menta bang ya ban plik ambulance ngia ban pelaj ambulance kendiat asya bangin pelaj ni ambulance Kasau benong bang adap dan Yesus kemen ke bakrau labon bon teligis nem kaba ngalaju berkat wakumno bagin yo ambulance hapo ka thain ke jongi bagan yarap ya tegi breu ke badan kam ke yarap kendiat ngan pai num semi ke por are ke saban pai kendiat ha ka bai dei bat ka covid kat kendai jong senam kat arjar spak kat kendai arpo adu arpoi kadai ke jingjia ka bakta ya ka wei pa ka wei ke snong hapo ka ka ri be ke jongi bar ka pertai bro ka wei bagi ka jingpang klam coronavirus kawan ban hiat mai ke ri ke jongi ngakan mau hadu kipor log be kipar dok prasnam kibaran keleng ke benta jong gari ke jongi bat kin paranong syong snong gi be kibaran hang de ka than ki kendu i ki jinge gi babon ka jing kendu i ki jinge gi ba kraw bat ngakan mau ya kai ka bla jia ba la jong snong ha ka badan gi jing jia ka ba jing jia ba so si gi jing du no mo jing gi men sem ba koridor ling ba ka ni covid kat khandai ni khmet ki khmat bagin yo ambulance agba bon teli ki kap kabanga phone ni video basoba man penyo ambulance naga badaban ket di bapang bistom bat kumjuro ki bala klat naga naga pertai enra ing sose bangim yo ambulance du kapor bar nga aimo yo blay du kapor kabakom du kapor ye kendo ye bahab bat bon teli ki jing kabang phone yi ba nyaraban pai ambulance
ala gajong ke Shnong bai genduk kumjuru ki paranong si Shnong jong ke area mau teracan blok bat konsensi nyimdon ki ambulans bankit ki bapang ki bastom hadu kapor baroi kali kiri kimnot ban mi sekhmat na kepada bankit ya ki bapang ki bastom bat kamtam ki bai genduk jingjia go sosi ki genduk ki jinge abang phone ni video yimla ban le ye ban ngam ban se nglayo ban penbet badi pahap na kepada ban pai ki ambulans bat ki don ru ki kap ki bai haban arrange ngakan mau ikal jo jingjia pok Shnong la jong hagaba ki jingjia gaba kta hadu kata kata hagaba wat yaka medyap gaba nyaban kit nyaban arrange daki trucks daki kaliret daki auto trucks na ban kit mat bengim don ambulance video tu kapor ngamlaban klet hagaba hagjinglong hagjek kapor gaba kim hagaba ilong yanga subha daki ambulance gaba pil apa hagi bentar per jong kontensi ha bentar per jong ke blok mau terasan sebaban palem ngalong i pun i ba clear i ba lanok senyang na kepada ban yarap di ambulans ye so kemen hane ke janmet yin saya ban pelajar di ambulans ublai ulak terku ba habi gayeng kasam ke jong pi ublai ulak terku skadaya bar gajing kerku ke jong blai ya gayeng kasam ke jong pi kalong ru gajing kerku na kemen dagi pipe nong Shnong jong konsensi nam dagi pipe nong Shnong jong ni ka than ke jongi jong ke West Castle jong Eastern West Castles kublai sibon ublai unai kerku ke bentam ka bangile banai ke service ban yarap ya kita ki badan kam jing yarap kata ke dagi syakri ke bahatam na ka daga jing jongi ka party ka bala yeng ke nogrem ka ba mai yo Stone ni la seng nogrem ban yarap ban pet ban yadai ke ri bagi jai ben reu ban yarap ya kita ki badan kam ke jing yarap kublai sibon na ka jing la kloy ke jong pi ublai na ikerku ya ga yeng ke sam ke jong pi ne ka por ngakot ya ki iba Shakliar Warjri ikong bada rengkat bat kini kirang ba ki bedan lang hanik paranang rei party rengkat bat ngilang baro iwe kuwe nyini lai lang hang tai badan ke ambulans haga bangin sayo ban pelai paj bano ya kedai ke ambulans doa kenika janmi jung kenika sengi buat suri terek banai bekendai jung muslim arjar arkuat jung kadak kebangin ken mau buram nong yelam bai jungi bla lindo negeri selapatai i mai jung Stone lindo i muka party misim ye kenika kabu ban ya ban pelai kenika ambulans kadak kebangin ken mau buram i ban kenika ambulans kan long kajing syakri na kamenta bai ba jung kenika konstitusi ban kenika ski minyo bangin kap uni urban ba nang ni syakmat nang kenika ski syakmat kan sayo kan syakri na kita ke bai ba jung konstitusi Fleksibel. Berasa pakai ambulan. Buahem. Bisa karena saya Gamla bandia keteng piwai dan rai asai kulai terbang belum saisen bat ini pai nangi ayo Hanif ayo antara kam shani bahab naid apa ya hajrong kami ada isu namanya corta tadi yang spam kilo lagi saya. So Jepang tadi yang udah naik kulinernya tidak enono. Oh, talak dengan mana itu? Udah layuk, kada layok.
Ayo banjat hat shisha kan dia sini le se kini kini news na masuk rumah injat hat imat kemensim jong i kaling a kapisai ki i amnut nak minta kari bekerja kan rei kani ka sini bomentang adon kecing stok baper masuk rumah injat hat shisha kemensim baru kecing dan ka jong pi armut kini ki ba angnut ban budin ki tinjat jong ma yang ni apo kecing tet jong i kata kadi ka man jong pi ma maong ikan ni tukar kui kini armut mait. Mana lagi dan sisa kita kedok nut ban but sisa kemidin jak jong hi mait. Dalam genti ki bersat mensim ki berai mensim ki bakin nang pun no bandang tur syak mat dengan ngakap. Nya tuai. Ablai pa jong baham ning sesim jan jong hi. Ai ngo ime ko pa nam tangan ke sni ko mem don ringkat. Nadok dang step ni nar ki jong ki yeng ko pa. Wan bertendap ini program berok lai teli nak bentaban pendon burom yang ni usyakri jong ni. Siapa undai unong yalam jong kejat menriu siapa undai orang bak jong kokur uladai siapa me hi atraji sumila jet yu mila bat skam ni kecing im jong u bat uruk lah pendem yala di haki kejat jong ni bat ni sakhi ko pa mangum ki persangi yu i shisha hak kecing ya lenti ke jong u ula IT met bat mensen hame batang hame hi usyani arut tang hame hi atraji su bangingit skam kan ke por udan hi keti ke jong ni ko pa ringin umlak ban len ko pa mangikum ki kun persaum ke yeng kesem midang dan haduk mentai kecing diau kecing smusi ko pa sen hidup nak ibu, ingin skema mami melong ublay pengen yang nak kepor. Wan rungan ni kepor ko pai kini armut kiri orang bak ko pa kibedon ni kecing krang kecing angnut bancakri keri bagajak jendriu. Kapa mehi try melekur kui kini keri kapa i kejongi. Lada try mi yu i mami ya kedok nut jongi lada ki don shisha ko kata kecing tu. Tukur ku mami na jerong ko pa. Sipun kecing elek ko pa, sipun kecing pensyai ni em hakisni ki pa. Da ka pisau ko pa ki wan bantit ban pendit yu pai bak baloi jong keri kasi upai bak ubam mehi me ko pa. Ringi tips kem ko pa bami medang e ya keri kasi hadu kata-kata Pemenumpat syak bakari kasih jongi ko pa kan duk kendam no nasla berkai nama tangi dua ni don kami kinong yalam kipa shepting syaya me ko pa ragi nang ban shepting mi ngatip ko pa ba mehi men sepen e ke lenti ya jongi kumno bakin long kita kinong yalam ngat dua ye ke jingker ku ke jongi ko pa kerku ye kini baru armut ko pa kerku lam yang ngiru baro ki pedon hakan ko por nang yarap yang ko pa ngindang la shisha ban im kum uni ulong kini jongi ubla im ye ke jing im ngani ke sla berkai ku bat shida ko pa ko ulong ko uyo ula ban long kumta namar bami me ay ka bor bor bu pendem yala di hami ko pa hikay yang hiru bagin long kumta ko para ko bor la jong inum la reha bami me hikay ban me alam ini ko pa barok kalong kepala blesi bun try na bentaki aka bangila ban pendem dan ko program bangin pendem hantai to don ringkat ko pa ay ngo ya me aka barok ba don ringkat bagin ka sni brok ko do ngin poi biang sila ki jong ki ni pan kini barok kerteng jong Jesus Christ amen. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.